Kane ka long ka jingpyntip sha phi ki rawon kiba ju sngewtynnat ban leit khwai sha kino kino ki jaka kiba la buh bad pynbna. Ka jingai khwai bam ha ka pung jong i Eliezer Diengdoh, ha Ri Shabong, hajan ka shnong Pongtung, ha khmat ka PHC Pongtung. Ka por plie ïa katei ka por khwai kan long ha ka 8 baje mynstep haduh 5 baje janmiet. Ka tarik kan dei ha ka 4 tarik u Nailar 2025. Ka dor bai rung kan long 300 shirynriang ha ka sngi sdang. Nalor ki dohkha kiba la don lypa, la dep ruh ban theh dohkha thymmai sa 2 kuntal tam ha ka 21 tarik u Naitung 2025. Bad kine ki long ki kyndon kiba la buh. Ym bit ban kren khlem akor ne dih ki jingdih pynbuaid. Ym bit ruh ban bret plastik kulmar. Ym bit ruh ban bret ata hapoh ka pung. Bad hadien ka 4 tarik u Nailar 2025 yn ai khwai man la ka sngi. Bad sa kawei ka jingpyntip, kan don ruh ka lucky draw ha katei ka sngi, ka dor bai tiket kan long 100 shi tiket. Bad kiba wan ha ka first prize kin ïoh 8000, second prize kan long 3000, bad third prize kan long 2000. Ki consolation prize kin don haduh saw tylli ha ka dor 400. Ha ka por ba khwai ym shah ban pynbiej ïa ka dohkha da ka kruiñ, ka ïeit masi bad ban ber da u ata. Kane ka long katkum ka jingpyntip na ki nongpynïaid jong ki nongai khwai.